ka jingkhi Jumaiñ ha Myanmar kata ka ar pratarik banai lebe ka pot khat a duna e instead kane ka jingkhi Jumaiñ kala poi kumba no ko new magnitude but kumba shis pa khandai puing la dona ela kamansi but kumba shis pa tam kinat kibum patlap kane ka jingja kala penjular si bon ki pat bon kemensian ria la dona ha kane ka jingja ka pasausi